hakapaningkong ngipudyang sngubhang yaki parabangit jong kabalang kentup ru yaki parabangit nakiwaypat kibalang kibayadan ringkat hakani kajing syakri belay hakana ophaisngi kasngi kabakraw wat kabakentang ya kabakum kibangit ikan mau ikan mau buram ya kasngi jong kajing sya sitam jong utrah jong i Yesus Kristus halo kading pna hakalbari ubleu unyalam ya kajing syakri nado kabasdang hado kabakut da kajing kermen kabaskem bau blei dong mensim jong u on penyo hangi ya kajing ngos kem ya kajing penem do trai Jisu ngenya duai ngidap da kajing ngongo ya me au blei ukpa jongi ubah bleng namarkani kapor kabakordo ya kabakum ki khun ki jongme ngidon hakane kajing kabakentang ban syakri ban pendan burameme kamtam ban kenmau ya kajing sya sitom ke jongme halo kading pna kerku yang iwei pa iwei lengbakani kapor jong kajing syakri sngau ya kajing duai ke jongi au blei aka kerteng ke jong utrai unang penem ba jongi u Yesus Kristus nipan amen ngenyarwai ya kajing ruai ka ba prapuwei kajing ruai ka ba prapuwei hajan ding pna jong metrai wa ba im kayaitu jingmap yu nang pap aswai na lum kalbri yaitu hading pna long kaburam yanga hado mensim nga kansyam jing suk jai bat jingkmen barok kidekhat ka jingruai ka ba praphuai hadin kani ka jingruai ngan kerpat ay mesta banton wan swet iway ni kidekhat jong ka committee balang by in puli ya ka tin ka jong oblay badban buru ya ka jingruai ka ba praphuai Hajan ding na jong mitrai wa baim kayai tut jing map yun ang papaswai na lum kabri ay tut hading long kaburam yanga hadu min sim nga kan shem ching sok jai bat ching kmen min sim jot bat rem jonga Shem jing ismay Lord stebas nolem shisha kum yanga pen hading pna long kaburam yanga hadu me
shem ching sok jai ba ching men ajan dim na kun ublei ching shai bneng kapen pau tin yanga lenter lenti leng ba prete cloud ading pna long kaburom yanga adumen semga kan shem ching sok chai ba ching men ajan ding nangan yai up dang exkem bat kemen dang huji subat layap yang apan ai ching men adim pna long kaburom yanga adumen semga kan shem ching sok jai bat ching men. Haswa bagin pai siu bulai ke jing duai ngan puli katu ni telik benta na kan ni khtin ka ba em ba khoj jong bulai ka bangila ban shem kat kum na gospel jong yonis ka nong ka ba lai ka khot ka ba khat riu kum jo ru na khiti sekinang rom ka nong ka ba san ka khot ka ba pra bat khandai Kashti baning kong Petrus nang balai kadakhat kabakhat pra kajo kashti baning kong Petrus lenong kabaar kadakhat kabaar huwei hadu kabaar sao but na gospel na kashti baning kong Yohanes kalnong baning kong kadakhat kabakhandai tugini sya sko dia khatin kabakhuj bat kabaim gojong blei naba oblei ulai kata-kata ya kaperthai Kad bau la ai tino ai lau khun bala kamarwe bau ai ru ubangai hau unam jatshu henrei unyo ya ka jing im bam jukut henrei ublei ula pen isnya ila ka jong ka jing I changi ha ka bagi yang long ki bapop ukris ula yap yapli yangi te kham tam sibun haba menta la pen ksan yangi dakas nam jong u an pen im yang ida u na kata ka jing bitar ublei na ba ukris ru usya sitom sisi namar ki pom u bahok na ka benta ki pom hok knang ba unyo yalam yang ha ublei abala penyap ya u hakado nrei la penlong im ya u ha umensim namar syakani kain la khot ya pi na ba ukris ru ulasya na kabenta jongi dakaba ino ya karukom yangi khnang mongini bot ha kita kijing jam jong u ubam sim la lepop lemni sim la syam ya kaba asap ha kasentur jong u uba habala keren benya u ju keren ben keliang
Habau la syak sitom ju berngem. Nrei uju IT no ha uta uba bishar hok. Uba daladihi ula ba no iki pop jongi. Hakamet jong u halor kata kading. Ba habala yap no sya kita kipop nginyo im sya kahok. Uba da ka jingem snam jong u la penkia yapi. Ladangi plai kipop jongi. Ulong ubayai ne bat ubahok. Ban maap no ikita kipop jongi. Bat ban penku jongi. Na kabam hok baro. Tu boleh unkerku. Ya kabab pulih baca skor. Ya ketin ke jengul makan kapor. Ini apa isu boleh. Hak jing duai. Ini duai. Atrai ublei bat ukpa jongi ubah meneng. Obolong trai kimet bat kimen sim ke jongi. Kau menipat si isin ngesopan aingu yang miku kenran. Lang bahkan ikas ngi kenran. Kabalong kas ngi kabakrau. Kas ngi kabang ikan mau kenran. Yang kejingwan long beriu kacang mi. Kas ngi thoding kababha ko kenran. Dai lang bahkan kan ikas ngi kenran. Ikan mau yang mi kenran. Bamilong ublei ujongi. Hapadeng kijing palat kejongi. Hapadeng kilet keringkang kejongi. Andrei. Melong ublei ujongi. Ubam ju no yangi. Ubay alam yangi. Lang bagis ngi. Kijing kijing ya nanti kejongi. Nyai ngu yang mi kenran. Lembakan kapor. Kabak kodor Hakabakum kanikas ngi. Habangi don hakanika ying kabakhuj par kabakantang ka jami. Kum upay lang ujang me kanrat. Banyo ban kiw hakanika ying kabakhuj ka jami kanrat. Bangin yo ban syakri emil makanika por. Habangi don hakanika ying ka jami ko kanrat. Yarap ingi makanika por kanrat. Habangi kiw hakanika ying ka jami kanrat. Ban syakri emil. Yarap yang ibang hilapan wan konrat. Nadu kadok nut kemen simbaro. Bagi pentli lagi jeng mut ke jeng berkat ke jeng i konrat. Habagi wan nak kena ying ke jeng mi. Om tang bagi wan tang masih pendap rukom. Ban pendap iki niam ke rukom ke jeng i. Nrai konrat. Lengbakan ni kapor konrat. Yarap yang i habagi don. Hakani kapor ke bak kentang konrat. Haka ying ke jeng mi konrat. Bangin ken mau ko konrat. Yang kajing syayap kajong mi konrat. Nak mentaki pop. Nak mentaki palat. Kilet. Keringkang kajing le. Kajing kajong i. Lakalong hakik din mangi kren. Lakalong hakik kam mangi le. Lagi long kajing mut kajing berkar kajong i. Lagi long kino kidik benta. Kebang itip bat kimin tip. Remi melong bulay bat tip konrat. Ya kajing kajong i konrat. Ngiwan nak kena kapor pinong pop kiba jot bagi barem konrat. Yarap yang bikin pentli lagi jong kicing mut kijong i konrat. Lengbakan ni kapor konrat. Habang idon nak kena kaying kajong mi konrat. Lengbakan ni kasngi kapolong kasngi. Kabang kikin mahal kajing syayap kajong mi konrat. Halor ding penalum kalbari. Nak mentapan pen emehi ki pop kijong i konrat. Ngikin mahal konrat. Kajing syale bain kajong mi konrat. Ngiken mau kenrat, ngijing satkian bisyar kajong mi kenrat. Ngiken mau kenrat, ngijing saben tiu kajong mi kenrat. Ngiken mau kenrat, ngijing syak sempat kajong mi kenrat. Hakamet kajong mi kenrat. Ngiken mau kenrat, ngijing syak satnar hakikti. Kiblas pak kajong mi kementak kajong i kenrat. Ngijing sak deki prek kenrat. Hakikti bagi kejat. Kajing tan jubor ikti bekejat. Da kita kisipai kenrat. Ban saknar mi kenrat. Ban pengam mi kiprek kenrat. Kajing chalek ben kajong mi kenrat. Ha kisipai kenrat. Kibla dungi ka krung kajong mi kenrat. Kibla show ikamet kajong mi. Wat ino kenrat ingi makan kapor pengin kenmau mi kenrat. Memdai hok kenrat ban syak kita ki berot mau melong boleh hok kenrat. Melong boleh bom tok beria kenrat. Molong belai kerat, ubam dan kena kajing duna, hendak nadai ban syai kita kerat. Nak mentak jong no, hendak mentak kijong kipop, kijong ngap, kijong pi, kijong ngilek kerat.
ki jong ngi ki bangi le ka jing em ko malang sngi lang ba kan ka por ngi wan hajat nang mi ko kan ran habangi kin mau ye mi kan ran ya rap kan ran bangi la ban pan phai le ki jing perkhat ka jong ngi kan ran habangi wan na kan ka yeng ka jong mi kan ran ya rap ngi bingin wan kan ran tang kan ka sngi mai kin mau ye mi kan ran hari bangi la ban kiu ki jong mi lang ba ka sngi ka jing em ka jong ngi kan ran lang ba na ka wai Sunday kan ran ha ki jing syakri ka jong ka balang kan ran bangi la ban syakri ye mi kan ran ya rap namar ka tahap ngi don kan ka por kan ran wa men sim u jong me unda yo ki lai lui un pen ngau thu yang ngi kan ran ya ka jing si sha ka tim ka jong me kan ran bat kham tam ya ka jing si sha ka jing yap ka jong me kan ran nang ta ki pop ka jong ngi kan ran ban pen ma yang ngi kan ran ngilong ki bri ki bat lot ka jing long briu ngilong ki buduna ki bat jot bat ki barem remem jui no yang ngi kan ran me alam yang ngi kan ran na bagi long ka ni long dai ka jing alam ka jong me wat ino kan rat ingi lembak kan ka por kan rat bangi syakri mi kan rat lembak kan ka por kan rat ngin pen seli ki jing em ki jing mut ki khat ka jing kan rat ngin perkhat kan rat ya ki jing yap ka jong me ak wan tha kan rat pan sius pa pan pelaj em yang i gimana dei ban yap kan rat gimana dei ban jot kan rat rei mi long blei bom ju e no ingi kan rat ya rap ingi namar katal lembak kan ka por kan rat abangi don kan ka por kan rat pen getang yang iwe kan rat bangin bread lot ki jing kit ki baki ashami kan rat bangin ai ti la ka jong jing em shami kan rat ba mi men suspa engi da ka dor ba ka snam ka jong mi kan rat ba da ka jing yap snam ka jong mi kan rat an yo ban pen khia kan rat tang ki jing pang ki jing stom ka jong i rei kan rat ki jing palat ka jong i kan rat hoi don na pen ka jong i ba wan kat kan ka por kat ki jing kit ki ba khia ha ka jing em ka jong i ki ba don na pen ki met ki phat ki bam khoj bam khia ki badan ki jing apa deng kalong yeng long sem ka jong i kan rat ka jing ya pat ka jing ya pra ha ki long yeng ki long sem ka jong i kan rat ka jing ya bam so tho jing mut ha ka jing em ka jong i ha ki yeng ki sem ka jong i lang ba kan ni ka por ya rap ingi kan rat bangilaban bread kita ki jing kit ka jong i kan rat bangin ai ti la ka jong ka jing em sami kan rat dang mi phai sami da du ka da not barok kan rat ngait menum e no engi lang ba kan ka por dan kat la ka jong ka balang kan rat nadu ginong syarai ka jong ka kan rat ya borok kisang apa ka balang kan rat ho ka wei pa korei ka rempei ka stan la ka jong ka balang ka mi ma seng bagin don kata ka men sim kan rat ho ban i ban kiu si yang jong mi ban syakri mi lang ba ka jing em ka jong i kan rat wat ino ingi lembak ka por kan rat ba de borok ki ben taib ngan sayo ban pendep kan rat nadu ka jing wai ro ka jong i kan rat ho ngan sayo ru ka jing roi kwaya ni kun samla kan rat ya lap ikir kan rat habakir wai ro emi kan rat ya rap yangi habakir wai emi kan rat ngin ruai tang nak ka myang sintur naman taban penan buram yang i ngin ruai naman tawa ka kerteng ka jong mi kan rat ban yalap ya gospel ka jik pen ka jong mi kan rat eng bagan ka por wan lam hakan ka por u syakri bak kodor jong mi kan rat badon ka menta kan rat ban plai ya tin ka jong mi kan rat i pastor kan rat bin ai khubor kan rat ka khubor ka jing syak yap ka jong mi halor ka ding na pensyai hangi lembak ka por keren hangi lembak ka por pasio hangi lembak ka por kan rat lo jong men sim ba khu jong mi bagi la bar su thu ya kan khubor ka bai pastor in bed kan rat ya ka jing i ba ka jong mi kan rat ka jing i kan rat ka ba mi kan rat la i chua yang i hot kan rat bangin mi nang ni nak yeng ka ba khu ba kantang ka jong mi kan rat ngin mi an kat ba ka jing i ba ka jong mi ka jing i ka ba palat ka jong mi kaban yo ban sensyar ka jing em ka jong i kaban yo ban yang lam mi ka jing em ka jong i wat ino engi ku rat sa isin pat ikat pat emi minum ino ya kan ka por kan rat pen ngentang engi wei pi wei ngala ban so thu ya ka jing sisha kan rat ka jing yap ka jong mi kan rat nak man ta ka jong i kan rat ho don na pedeng jong i ba wan ka por le si wat pedeng jing bam so thu ka jong i kan rat ya kan ni ka jing syakri ka jong i kan rat rei kan rat ngi suwan kan rat tang ba de yang i ban wan kan rat hari rapu men sim ba khoi jong mi un kren hangi kan rat un pasio bangi laban so thu ya jing sisha ka tin ka jong mi lang ba kan ni ka por kan rat don kat kan rat kan ka bentak barang sa jong ni jing syakri gidai ti sang ti blai jong mi kan rat hoj men don kat kan rat iki barok ban sio pendep kan rat ba men sim ba khoi jong mi un yo ban kren na jong i un yo lai loi tap jong i kan rat
bangila asya ban yu asngo kan ran ya ka sur ka jong mi kan ran bangila ban yu asngo sya ya ka jing kren ka jong mi kan ran bat kham tam bangila rat pagin mi nang ni rengkat ki breu kan ran ki bla pen thamai dau men sim bo khu jong mi dan kat ikan ka por dan kat ki jing em ka jing ibang sa kan ran palai ingin ki jing ma ki jing masau ki bo jong bui thab baman banginang la ban ying scam bat bangila ban ngech scam tang hami ulong try ulong pen im jing Jesus Christ sngau ko kon rat ke jing khot kar par jing i to ma pro ke jing phalat ke lai ke le kerengkang ma syam ke jing em ke jing i abang ngingo ngidam ngi pa ngi baro akhirteng try ulong pen im jing Jesus Christ benta hadu Allah kata amin. Ngipen pau ka jing sengongo na ka bentai sa banton wan swet ibala puli ya ka tin ka jong uplay baru bala boru ya ka jing duhai hakani ka por nginyo sngow ka jing penmana La Shibet Hagapor Saushiteng Hagaja Sengjong ka Senior Christian Endeavor Society ka program ka kumni. Ino ilam ilong Vice President, nang ilam Jingroi Master Nangsan Borlang CM, Organis Imes Yaiman Bahajarwa, an Pulis Dang Badwai long Imes Balari Hon Lingdo, an Lum Jing Aingu, but on your ya ka special number na ka choir jong ka SCS, but inong kren ilong temen besan Bilatam. Ka Bible study kan long la shibet hangni hayeng mani hakapor nyu baji la shai ka sngi kan dan ka scripture examination jong ka Shillong Rilom Presbytery kan long hangni hayeng mani bat hangthi ha John Calvin Presbyterian LP School kapor ban long banyale ya kan examen kan long hakapor shibaji no phai sngi ki kardan ke banyale ya kan examen kin long naru primary hadu kelas rangba. Ka jinglej antep dan burom, yai ba tlar sing khar thang mau, ibalong i redu khot jang kabalang, kanlong lasai kasngi, hau lom jing tep jang kabalang, hakapor ar baji. mentapan nginyo ban syakri da ka jing ai ka jong i ka kam ka jong uplay bat kani ka jing ai ngo ka bangin lum ha kani ka sngi kalong la ka benta ka jing the khandau balang bat kat ba dang lum ya ka jing ai ngo ngan kerpat ya ki samla jong ka SCS jong ka balang bakin ngop ha ban ai ya ka jing ruai ka bakar pang
Kalabaw siya na hangi haperte Daga jingya ukun uble Halor ka digna Panpalan yang inagajingya Patangin Jesus Christ halor kading na usti O kajing it bakla uplay yang ihang ni hapretay Paula ay ti yu Jisu ukun batang marway Alang jingnya tang sisir and in him you've been real believe. Jisu ukong ka ukong Pan keno karang jong ihaperte Ya galing na syulo uba Jingjen ja usha Jesus Christ lapin pau shana Kajing itli babla Dagabashaya halor kading Kajing it bakla uplay yang ihang ni hapretay Paula ay ti yu Jisu ukun batang marway Anong jingkat ang sisir and pengen you been real believe Ang dan syuka jingpang Jingkus lai Baro laweng no Utra Halor kading prasay ko Lala Jinay nun kading pra Lapin pa Kajingit bakla uplay yang ihang ni hapretay Paula ay ti yu Jisu ukun batang marway Anong jingnya tong sisir An pendim you been real
Hakani kapor han kerapat ya ite membesan SW Tham in ngobaban pan kentang ya kijing aingo. Tongin niyo doy. Kukpa jungi babeneng ngaingu ime nakabenta kani kapor kabakentang kabajarjar kabame aingi kumupait long jong me sipor kumni hakaying kejong me try banginyo try ban perkhat ban kenmau yi kijing sya kijong me try alor keding phna nakabenta kipom kijongi Ibreu ki bapom ki barem khmat jometrai ki bomdan ka hok ru naladi nrei melawan khnang ban syai ban yap yapli hakajaka jongi khnang ban yo ye jing ma ki pop ki jongi ban yo ye jing sat dakasnam ke jongi ye jing pan kesan ban yo ye jing kerman ye jing im bom jukun hima ke jome ni aingu ime try pada kini ke poru try kini ke jing ai ki bengi wanra akhmat jome ki belong hi sibenta ne kita ki jingker khu ki jong ke ding phna rangkat bat kamen sim bat kamet ke jongi try melakar khu hakiliang baro da ke jing sayam ke jong try jisu try ki long tang khandiat nakijing yo ki bamela penyo hangi ritu kerkhu ye ki kanrat bakin long ki beseso namta ni ka kam ye ka balalum kerpang ye ki kabe deibat kani ka khando jong ka balang atrai ka bantien tu kerkhu kanrat i wei pi wei bele simbenta bele no se kani ka jing ai kani ka por kerkhu ingi ki yeng ki sam ki jongi bengnang atrai ban yat rengkat ban mi Banyai kan mau bomela syak sitom hadu kan ni. Ban penlong ingi ki briu ki jome. Ki briu ki bala suspa ki jome. Ki ban im ban le ka mon jome try. Ban penan burom ka kerteng ki jome. Ki ban yat u da ka jingan ban pen syakman. Sa ka jingyo kanti ka hima ki jome. Ka bamela pen kre na ka benta. Kita barok ki basyanya ki bangit skemame. Bat ki bayene hadu ka bakun. Ya Rab ingi atrai. Kerkhui lau syakri ru trai ban sesami ketien jome. Ban selai u, ya lam u. Baka ketien jome ka bangin yo sengaw ni kapor. Kan long atrai ke jing pentamai ingi wepi wei. Na bangi pani gini keteng Jesus Christ. Amen. Ngipen pau ka jing sngongu ya ka SCES jong kabalang kabala ai ya ka ni ka jing wai ka bak terpang ka badon ka jing esno bat ka ni ka sngi ka bangi ngiken mau ya ka jing sha sitom ka jong utrai jisu alo ka ding pna ublei unang kurku ya pi kum ka kwaya jong kabalang wa pinang la ya ka ban syakri ki po barok langwan lengba ki wai kat kum kisap ki talen ke ublei ula haya pi kani ka long ka por bangin yo ya ka ban pen kre ya ki jingmut ya ki jing perkhat ya ki do nut bat ki men sim ki jongi ban ngap ya ka khubor jong ka tien ke jong ublei Ngidon hapdeng jongi Irreverend E.C. Marwen kalong kasin kabaning kong yai ba inyo bansam ya ka kubor hang ni hakabalang jongi Irreverend E.C. Marwen
Ilong o pastor in charge, jong karaiba pastorate, kabahapo karaiba district, bat hapo ka Jakrem Kodjaud Presbytery. Pastor, kabalang ngipen pau ya ka jing sngongo ya pi. Ya ka jing wala kloy, bat ka jing pediang jong pi ya ka jing penbet jong kabalang. Bandon ringkat bat ni. Akas ni ka bakum kani, asngi ka bakerpang. Ban sam ya ka kubor jong ka tin ka jong uplay. Ka jing duai jong i ka long, bau play una ringkat bat pi pastor. Baka kubor ka bapin sam reng jong i. Kanda long sisa ka bor yagi, bagila ban scout ho, ya kata ka jing eat pa ka jong uplay, yaki nong pop ki barem, bat ki bajon. Shuwa ya ka ba, Reverend isi marwen, in sim ya ka benta jong i, nginyarwai ya ka jirwai ka ba arspa sipaw, ka jirwai ka ba arspa sipaw. Snam ka ding na ka pen kentiyo. Kibat lat manlong nong job. Snam ka ding na ka pendemru. Kibat sarong ban hap krop. Ay bangan sngaw. Leer pangar na Calvary. Baro atli kidukhat ka jirway ka ba aspa sipaw. But adin ka di ka jirway i pastor in sa sim ya ka benta jong i. Snam ka ding na ka ben kentiu kibat lot ban long long job. Snam ka ding na ka ben damru kibat sarong ban hap kap. I bangan snow, I bangan snow, I bangan snow, pengat na Calvary, pengat na Calvary. Kapol jong ungan keshan borblat rei bam la yatu shem ka ching yap shem ka du jok shem usoitan Shem ban yu lom Calvary, lom Calvary, lom Calvary, lano ngan klet ya lano ngan klet ya Jadi teman besan iba yalam yang ini kajing syakri kajing yublay hak ini kajan mit kabamenta kiwai pat kinong syara jo kapalangki teman besan widon hak ini kapor kerpangru i pastor widon ringkat lam bat ngi hak ini kajing syakri blay
kebelalong ru kajing pencengan bat kajing penskam yang aku musyakri ubarit abangan yang ban sam ya ka kubor ka ketien ka im ka jong u lingba jong ni kapor ka kerpang kapor ka kentang ya ki waipat ki nong syara jo ka balang ki bangi ngi khot i ki rangba balang ya pi ki long keme ki long kpa ki khun samla bat ngai iru bakidon ki hep ki ba i ki widon ringkat lambat ngi hagini ki jing syakri blai ka bangi don lingba jong kani kejan miet hakap sedang jong kadi kapor nga syem mi kani kalat banai khublai ye pi iwei ka Good Friday ka badap da ka jing kerku bat ka Good Friday ka banwan ra ru ya ka jing syam mensim ka batmai nak benta jongi iwei paiwei khublai shibun teman besan ye ki kentien pediang sengau bahai ki jong pi nak benta jonga ku musyakri ubarit hagani ka balang ka bangi ka jong pi hangne banyo ban syem benta hagani ka sngi ka bakrau bat ka bekentang ka bangi kum ki bangai shitulup ka perthai nyo ban ken mau buram ya kum kani ka sngi kublai shibun ru ye teman besan sau kumi ibalong ka lenti ban penpoi yang aku musyakri ubarit hagani ka balang ka jong pi i teman besan sau kumi ngeli itu itau i nadu por bagi dang yelong ikna school te ngam sempoi perkhat ba i inong syarai jong ka balang bat yala dia ru ngam sempoi perkhat bangan long uwe na kinong trei hakalingkha ka briso ka jong blai hendrai kini ki ai ki barok ki jing peniat ki bastat ki jong blai bau ibet ban sei yangi ki bomlong ai ban penon kam na ke benta ka buram ka jong u kublai shibun ru ya ka program komiti jong ka balang ka bahaba i teman besan sau kumi ngai skam ila pen sngau ya ka kerteng ka jonga da ka jing keman bar ka jing hun men sim lang baro pile pedang sngau bah ba nganio bani syem menta lambat pi ha kani kapor ka bamenta bat kublai shibun ru bar ka men sim juga jing sngau ngu ya ka jing duai ki ba kerpang ki ba pi kum ka balang kila kershan lam nak menta jonga syakri ubaret abang apen kre ya kani ka kubor jong ka jislok ka mengadon ka bangidon bangin yo ban ya pusan lang hakum kani ka janmit ka bamenta hot kani ka dikasien ka baningkong bangan don ha kani ka balang ka jong pi hang ni halum siap rei ka dei kasien ka ba arpat ka bangan yo ban yu ka jat ha kani ka balang ka jong pi kasien ka baningkong ka bangan layo ban yawan ban yashong jeseng ha kani ka balang ka jong pi ha kani ka ying mani ka dei ha ka snam ka ba ma pi kum ka balang pi pediang ya ka jing seng ya selok jongi kum ki pastor jong ka KGP sinat sepni bat ka pen ken mau yang ngaru ya ka tu ka jing ai ngau bha ka ba ma pi kum ka balang pi la ai hangi iwei pi iwei i pastor i balawan sekani ka jing seng ka baji ka bang ayo banwa hadu menta mene ha ka kenro ka ba ikun i jongai ngau tanat ban pai sekani ka baji namar ba intip ya ka por krekot ka jong i ya ka por ba in krek ban lech school ya ka por ba in yo ban pendap iki kamram bat kerpang ru yang aku musyakri bangala ban penbiang ya lade haki benta ki babun ki ba ya hap bat kani ke jing ai ke jong pi bat nganget scam ru bangi don hakum kani ka por ka benta te namar ba pi ai ya ka por tingam tip kat nupat pinsya yang abangan pendon kam ia kapor ngi kinong kendong nang tiana raiba hakini ki por shit ki bakum gini kinong wan jeseng ki atia shwa namar bala shit ki sedang saban tia bandala yang nong kran lei tekemut kilai penai lei jong jingmut bat kala penong yu nong kran bahwa ban kran jerong namar baun ai introduction ke bakham jerong barun saya syaka kubor juga ketien ke jong blai dan renganget bahang ni pat kanam long kumta namar ka pengat dengan ya syaprang ya ke jislok juga ketien ke jong blai ngidon hakani ka por ka menta kani ka sngi laring ikot ha ka kentien pat ba mo kata ka death anniversary
đây ka jing kan mau buram ya ka jing klat no jong no re jong no ten rei ka ni ka sngi ka long ka wa kham phla na ki wai pat ki sngi bangin kan mau buram ya ka jing klat no jong no jong ki ba e ki ba thon ki parlok ki jongi namar hakum ka ni ka sngi ngiyo ban kan mau buram ya ka jing yap ka jong wei briu ba khrau ki dan shibun ki briu ki ba khrau ha ka perthai hang ni hari India jongi ngi kan mau buram yo Mahatma Gandhi ukpa ke mangingi ongi jong ka jaj ben riu jongi kinong India namar mau ulawan ra hangi kum kari hibaro kowe ya kata kajing lat lut na kajing syak sensyar ha ka sorkar pareng nang tahang ni hari lum kasi ba iet jongi ngi kan mau yo tirot sing ngi kan mau yo kyang nong ba kini ki dei ki riu krau ki balawan ra ya kita ki ki bangi ngi kan mau ya kata ka death anniversary jong ki lani ka jing yap ka jong ki bakalong ka bakordor henrei habangi pai pat syakani ka sngi ka mementa habangi ngi kan mau kum ki bangai pat ya kani ka sngi ka mementa kata ka jing yap ka jong uji sukres ubangi ngi ong unong penim unong siu spa unong pelat yangi nakapop kam shimkut tang bangilakan ma henrei ru ka khot yangi bamanga bat mapi ngin pelet jingmot ngin pen song nong rim ya ka jing yadai ka jongi shimat lambat uni ubamangi ngi ken mau hakabakum kani kasngi kini ki bangang laong syakmat Mahatma Gandhi Ukirot Singh lani ukiang nong ba habang ikan mau buram ya ki ho ngila ban ken mau ya ke ai ka ktien ka bagi ki kran bar ke ai ka jing im ka bagi ki lale henrei kanumpat penki ya ka mensim ka jongi ban jawi ke umat ban rhem ha ka jinglong jing im ka jongi bangi nut ban playa ka kerteng ka jongki kanumpat wanra adu kata henrei habang ikan mau pat ya kani ka jing sya ka jong uni unong penim uji sukres ubang ikan mau buram hakum ka digasngi ka penlong ru wat yangi wat ya unong pop uba dok nut kanu banang kupa tumap yanga nomor datang mami kala nakabenta kajing im kababam jukot kajonga balai ka penlong kumta bakani ka sngi kalong ka bedon kam i pram ngai bi ka bajus ngau tenat abang ilai siang yak breu ma ki bahiang ki basam abay kendu ki bayam ki bathon ki ju ya kran ki ki kentien ki bakhat do ki bakita ki bathon ki jungi shwa bandukut mensim ki ju kran lani ki ju snang ki ju krau bat yakum kita ki kentien ru haka anniversary ke jongki ngi kum kinong syarah jong ke balang rung ikwa ban tip kenang bangila ban yalam ye ki badon jing ya dai hakata ka yieng ke sam ringkat bat ita ibangi ken mau buram kenang bangila ban yalam ye ki kumno bahakata ka jing ken mau buram ke jongki ru kin ya be sya kata kathong ka bamai im sya ni kata kathong ka bamai ila hikai ila kadau lenti barhaka ni ka janmit ki prabangai bi ki donru ki kentien ki ba une unong penim unong siuspa ujongi ukren haswa ba mau un ai tino yela ka jong ka jingem halau kupa uba iye ujong ki don barangi pet hagi gospel layathu yangi hagi ki sau tali ki gospel layathu yangi ya ki nyau tali ki kentien ki bakordor ki bala keren nang tay nalor jong ka ding pna ki balong ru ki kentien ki bakhat du ki ba Jesus Christ sula keren haswa ba undukut mensim barhaga ni ka janmiet ngin ya pet ki prabangai biet ya ka wei ni ki kentien ki balalong sisa ka jingkerku ya ki
senran ki jong trai jong Jesus Christ habaki yo ban perkat ya ka. Kelalong ka kentien juga jing kerku ka jing ai mensim ka jing slur. Nagem taru kitu ki riungai hakas pas nam ka baning kong. Bat kini ki ju ki kentien ru kat bangarang perkat. Ki pen scam ru yang nga ubayang hagan kapor. Bat ngangai bakani ka ju ka kentien ru kan long nakementa jongi iway bayway. Madaswa mungkin siya skor ikan kajing slok bangi pesan lang. Yang pendam mau belai hakajing duai. Ablay bau kupa ujongi ubah hamdeng. Giwan ban aingu yame kan kapor ka kerpang. Kapor ka kentang. Kapor ka bangiyo ban syam lambat me. Mat kerpang hakum kan ke sengi ka krab ka kentang. Ni aingu ru yame bangiyo ban ken mau kupa biye. Ia kata kajing krau jong kajing iet ba ke jong me. Kabame melapa ia lau jong kun uba iet ujong me Jesus Christ. Ban wan sekali ke pertai. Banai ti ia lade. Ban yap halor kading pena. Nak benta jonga nak benta jongi. Berhabangi nginget ban ngi pediangi kini kajing syak ke jong. Ngiyo ya kajing im ke babam cukot. Ban ngiyo ru. Ban nong lambat me. Hakajing kermen. Ke buram. Ngiay ngu ya me ko try bihin. Ban ngiyo ban ya syong kum ne ban syak skoru ya kaktien ke baim ke jong me. Ban ngiduay ko try bihin. Ban mimin keren hangi. Namar ngi syak skor. Kaktien jong me. Kalong ke bor. Melawan yalam yolo jong syakri uberit ujong me. Nanong kendong ban keren nah kani kapor ku trai bi ya kajing sisa juga ketien ke im ke jong me. Ngamdan kajing start ngamdan kajing syampang ngamdan kajing tip ka bakam jeliu ku trai bi. Ya kajing mut ki badan haka. Ringa pendam tah kajing yalam ke jong me. Ngalapen krek ku trai bi. Pendai mame dalau jong mensi mu bakhuj. Bagai kay barok ke ban mi no ku try bihin. Kan long ningkong ke pediang sungo ba kamat ka ket ke isnai ke jong me. Bat kumju ku try bihin kan long ru. Gaji herap. Berkabor nak benta jongi iway biway. Oit kerku ku try bihin ka balang ke jong me hang ni halum siap. Pastor in charge oit. Pastor ki badan ringkat aku mungkin kapor. Ibalang kajing singanya ka balang. Kumju kita men pesan kirang bak balang kilong kemi kilong kepa ki khon samla bat kumju ki hap ki bare bami menang yalam ye ki ko tribe he na ko ka porch ko ipat men ai ki ka jing start ka jing shampang ko tribe he bagi nang la banyan apa deng jokin ki sngi ki ba he bat ki ba cenjar ban pek tang hame unang yalam bu bestat baru kapten uba ai ka jing job bagi la banyat ko tribe hit da kajing kerman bar kajing keman. Ha kajing im kajong ki. Baru banyat thu ya ka kubor kajing pen im kajong me. Syaki wai pat. Da kajing snguslor. Kerku yang ilang baro ko tribe hit. Da mangi duai ikot kerpan. Da kerteng kajong Jesus Christ mo try. Amen. Ki prabangit mi kakentien kabangidon bania puson lang hagani ka janmi kadai kakentien kabangila ban syam naga gospel ka jong Yohanes kalnong ka bakhat khandai ka dakhat ka balai phau gospel ka jong Yohanes kalnong ka bakhat khandai ka dakhat ka balai phau ngan pule ye kani ka banta Temen bau Jisu ula syim ia kata kebajau ula ong la pendap bat haba ula no lenge ia la kakli ula aiti no ia la kamensiam ki para bangit bi kani kakentien la pendap kadai kawai na kikentien ko mengal ong syakmat kabala keren khadu Dau try jong you Jesus Christ habau don ban sya hang tei hakading pna
ulum Calvary. Bat kadai ka kentien kabala sawa batlah penmi ru yaka om namar ba ukren yaka da kajing syak job da kajing syak rem henrei kadai ka kentien kabala pensawa kabala perta kabala yathu bakadai ka kentien jong kajing perta kajing job. Lalang ipet ya kini ki nyau teli ki kentien ki bala tho hakak tien ka jong blai ki bala lumlang da kini ki nong tho gospel ka ken hakini kini ki nyau teli ki kentien ka bading kong ka bau jisu kran nang tai na lor ka ding pna ka di ka kentien jo ka jing ma uang yo tu uwe ne ki balaya syak sa nar pna ma tu nong kam snio uang nganong haba ka bading kong nganong haba la sa yu de ki prek ber ki brio ki la bentiu ki la kren ban yu nang tai nalor ding pna wong kupa tumap yaki ka kentien ka bau kren ka de ka kentien jong ka jingma nang ta ka baar wong ya kita ya utu unong syak sa nar pna ringkat lambat bulong nong kam snio habau ong ya ki kentien ong tu syuken mau lam yanga anda mela poi ha paradise Open scam ya tu nong kam sniu ban ong ye ki kentien jong ka jing pen im banong shisha me men long lambat nga ha paradise nang ta ka kentien ka balai wong ru ya usnran bat ye ka riu ken thai ki badon ha ka jat jong ka ding phna ka jong u banong ku ka brio khmi ye lau khun bat yo tau usnran ru banong tu kemi ialah ka kemi dai ka kentien ka bawan ra ya ka jingya dai ban wan ra biang ya ka jingya dai ka jongki bat ka besau ka di ka kentien jong ka ba u jisu usngau thu ialah di ba ka don kata ka jing sha ino uang ki tu ki kentien ublei jonga balai te bami ino na ianga namar usngau thu hakabakum kat kapor namar baro ki pop jong ka perthai baro ki pop ki jonga ki jong phi kila download hau barhakaum kata kapor ka jingdum kalatap namar balai ka kamat ka jong blai ubau kupa kamla ban pek ya kita ki pop ki jonga ki jong pi ki badon how Jesus Christ ulah ban kenria ban pet ya lagi jong ki kaman halor kita ki jing jaklia jong kapop bat hangta u Jisu uong ki di kentien jong ka jing sha ino berhadin kata u perta uong ngasliang usliang pat ya ka jing ya dei ka bajanna bat ublai namar bula syak ino baru perta hadin baula dep kumta wong ye kitu kentien la pendap bat onda ula ong ye kini kentien jong kajing job ka ba wong u ai ti kan yala ka jong ka mensiem halau u jong kupa kajing ya dei lok pat bala u jong kupa u jong ki pra banget be ni sngo thu Bagini ki kentien ki don la ka jong ka jingkit jingmut habangi ngiyai penlet jingmut bat ngiyai perkat iya ka bat kani ka we ni ki kentien ki bla tho ha ka gospel ka jong Yohanes kal nong ka khat khnai ka khat ka balai phauru ka don la ka jong ka jingmut bat haba u Jisu u perta la pendap kadai ka jing perta ko mangal ong syakman kajing perta jong kajing jong balai ladang ipet ya katenrai kentien jong ni ka ketien la pendap kadai ka bami na ka ketien Greek titel st kabumut kadai ka perfect tense ma kadai ka perfect tense kabah laju ya kran dakini kinong song jong ka Greek ba kani ka kentien kadai ka kentien pat pa
Lakren yaki ban pen ya kani kekentian ban pen sngau thu ha unu uba aikam ma ha unu unong aikam lani hakinu kinu kiba pakam bat kita kinong trei ya kata kakam habala pendap ya kata kajing pak kajongki ya kata kakam kiwan ban ya thu kiong la pendap kadeka ketien kabala ya sngau thu pat ba Henry haba uji supat uang ya ketika kentien haba ukren ya ketika kentien nang tei nakading na ulum kalbari kam shimkut tang ban ya thu ba lapendap kalakut kalabiang kam shimdei tang kata kat ba kini kisenran ki jong Jesus Christ hadin mau la shim no yo Jesus Christ shabeneng ha kajing mi pat ka jong u bat la rong no yo u shabeneng bat haba ki la lej ban yalap ye go gospel shkap keleng ka perthai kat ba kidang yai puson ye kita ki kitien ki ba kordor ki ba uni uno hikai ujong ki ukran ki sngow thu bat kelanang syampang ya ke jingmut kabadon hangani ke kentien kabau jisu uperta lapendap namar balai namar kis ngau thu bakam dai tang ke kentien kabadon ya ke jingmut kabusuong ya ki ai ladap namar katu ke kamram balasyania ngalala aman pendap katu ke kam kabae kebenjar kabapila pha ya ngaladap ban solve ya kama bangan sengau thu ya ka katu kajing ruai kabar don shibun kijing kijing kelan ya ka kiberdon ki high pitch ki low pitch ngalala aban ruai bahaya ka katu kamar kabangala anut ban thiet ngalala ban siudor ya ka kam shim lakut tang kata henry haba ujisu wang lapendap kadon haka ya kakubor sngodap pada gajing snowman ka bakrau ba pule ya kaktin ka jong blai rang ba balang wan sweat ipen kan mau yangi ka jing shisha na kaktin ka jong blai ka shiti sikinong room ka lenong ka basan ka khot ka bakra ba khanda ka balong ru ka ka bau jisu uperta bala pendep kashiti shinong room kalanong kebesan bat kalanong kebesan kadakot kabapra bat kabakandai ke itu yangi yakani kajing perta kajong jisu kabauang la pendep kata kabau jisu uperta la pendep kabaningkong ini pet la pendep ong ka shiti shinong room kalanong kebesan kadakot kaba kendai ong te kam tam shibun haba menta lapen kesan yangi lapendap ban le ayu lapendap ban penkesan kibalik school kin kam ngau thu yang ini kekentian justification ma pindapet ha ka dictionary khas jong kani kekentian justification kan kam batai kan kamyar re kekentian khasi ke jongi kadon tang ini ikentian penkesan lani ban pen itu ba omdan shu kanu kajing duna labek tang kata ila ban ngau thu yang ini kekentian penkesan Henry haka dictionary pareng ka kentian justification kam semut tang kata. Henry ka umut ban pen long ban pen yang ban pen itu ba kita leni unu ya kita ki bala aya ka hok kim don shu kanu ka jing ram kim don shu ya kanu ka jing syate Kim don shu kanu kabadang bat ya kajing im kajongki. Kata kaumut kata
kajing penkesan. Balangi pej hakane ka shiti shiginong room kalnong ka basan ka khot ka bahnriu ka bahnyau laong la penkesan na ai. La penkesan yangi namar bahabangi dang long ki batlot bor. Hamar bangi dang long ki bomriu belai. Lawan ban penkesan yangi. Kabamut kumu kani kajing long bomriu belai. Kata kajing long pop kajongi. Kata kajing long telot kajongi. Kajing long bomriu belai ngila ban ong bakadai kata kajing long kabamangi ngis ngau kham krau ban yau belai. Ngim ngau don kam. Namar kajing start kaspa kajing la kisap kitalen ki bangi ngidon ngis ngau bangi la mangi. Ban ngim don kam yau belai. Kata kadang jinglong bomriu belai ngim ken mau ka bomut. Bau belai udai utenrai jong kini kiai baro. Ngilong ki batelot bor. Ka bomut bangimla ban yarap. Iyalah de. Na kiai kijing ngimla ban yarap. Iyalah de. Ngilong kinong pop. Ka bomut ngimpoi sya kata ka jing temu. Sya katong kabau belai ubu utmu na kebenta jonga bat jongpi. Ngilong ki bombet, ngilong ki baduna kabomut. Henrai habau Jisu yang hangtai hakading penaban pertai kan kekentian lapendap. Ya kata kajinglong jongi, kajinglong bomriu belai, kajinglong pop kajongi. Kajing long telot kejongi. Kajing long duna kejongi. La pendap baro. La penbek baro. La pen la penpau, la sakhi. Ba om don syu ka bakum kata hakajing im kajonga bat kajong pi. Kumta hamngi pai show Isaya san pulai Isaya habau perkat. Ya kata kador jong kajing siu spa kajong unong siu spa. Habau uya tu lupa ya kata kajing le kajang u hau Isaiah san pulai kadakot ka bahan rio ka bakhat wei bakhat ar uang yakini kikintin uang labu halor jang u ya kajing bam hok jongi baro bat ulaba ya kajing bam hok jongi ba dala kajing tip ba un penkesan ye ki babun bat ulayasa nakemta kita kinong ringkang kajing perta kajong try jong yu Jesus Christ lapendap kapet pa ba hau barok kini ki jinglong bomriu belai. Barok kini ki jinglong pop. Barok kini ki jinglong telot ki jongi. Ula shim bat ula ba iya ki haladi. Ban penpau ba manga bat mapi. Ngilong kita ki babet hakmat ka jong belai. Kabaar. Balangi pait na kani ka shiti shinong room kumkalong khot ka bakandai. La penyesuk no yangi bat ublay da kajing yap ukun jong. La penyesuk la pendap ban penyesuk yangi bat ublay. Balai badon kam ban penyesuk. Kajing shisha kalong ladangi pai syakaktian kajing ublay ke kitab Genesis ke itu yangi ba ublay ulahaban be no ya ubriu nagagper Eden kadau baro kalong namar ba ubriu uyale persya ya ke hukum ka jong ublay lahaban be no ya ubriu bat kabriu nangta nakper Eden namar baki yale persya ya ublay bat kani kajing yale persya kala penlong ya kata kajing Yesun hapadeng
ubriu bat ublay. Kaktiin ka jong ublay ka hiya thu yangi baki pop ki jongi ki penlong nong shun yangi bat ublay. Henry ke kabalajia. Hakading na ulum Kalberi ujisu uperta la pendap ban penyesuk no. Namarda ka jingyap ka jongu la penyesuk no yanga yepi baru belai. La penyesuk. Anum don na kawai pat kalat banwan ra ya ka jingisuk. Hapadang ubriu baru belai. Ladangi puli hagri ka Old Testament ngin pet hang tu yaki jing pen phalang ya ka ba ublai udawa ya kata ka jing aingu thang jong ka jing penyesuk upha wanra yaki kun Israel haman baki le pop haman baki gile persya ublai yaki jing kenya daki ki babaha ki batelem bat ki bakhut bat kumtangi habangi pai syakaktian ka ublay ngiyo baki ki kun Israel ki habanwan ra ya kita ki jing aingu ki batlem ki babha bat ki bakhut bat ka jing penlaj merau ya ki kun Israel ru nari Egypt la pendan kam ya kun lang brot u batlem baru bakhut namar balai namar ka don kam ya u bakhut na ki bakhut tam banwan ra ya ka jing penisuk hapadeng ubriu bat ublay. Amdan. Wapstol Paul utho wang kasnam jong kimarat kambiang satya. Banwan lam ya kata ka jing penisuk. Henry day tangda kasnam Jesus Christ. Ipsos ar khatlai la itu hangi ba menu ngilalong kita kinong syun Henry la penyesuk yangi lingba kasnam Jesus Christ. Namar dekat day kan kasnam jang Jesus Christ ubala sya ya kajing pensoy kumangi Henry lempop bakalong kababit ban wanra ya kajing penyesuk hapadeng jongi kibriu ki papop bat kibarem bat ubelai Ujisu ulayap hakading kena ban penkut ban penduk bor ya kapop kaba penlong nong shun yangi bat ublai ka jingyap ka jong kalapun lenti biang yangi bandon ka jesuk bat ublai kaba khatdu haba ujisu uperta la pendep uperta ya kini kentin da ka jingjok banong la pendap ban penim. La pendap ban penim. Kadon kam ban penim yangi iway pa iway. Nakabainong jong kapop. Kabalong kajingyap. Upol habaw utho yakani uang amdan uwayru amdan ubahok. Barok kilale pop. Bat kumju ru uang baka bainong jong kapop kalong kajingyap. Amdan balak ban lacu nang ta. Nomor barok ngilale pop. Berka bainong jong kapop kalong kajingyap. Henry Jesus Christ uperta uang la pendap. Ban penim yang dia pi nakabakum kani kabainong. Kabanginum la ban lat. Kabainong jong kajingyap. La pelajim yangi na kata kajingyap kabaka pop kasensyar hakamat kaphan kajongi ulawan ban ai hangi ya kajingjap ulawan ban pentikna bangi nginyo ban rung hakahima kajongu bat ban im jiunam hangta lalangi puli ke gospel kajong Yohanes kalnang ka basipau ka khat ka khat nyaw bat arhupra ujisu wang ngala haiti daladehi baki way kiwan ban shimti ya kajing im kajong Henry ngala haiti dalade
Bat hakadekat kabak arpu prawang. Bat ya ka jing im kababam jukut ngala ai haki. Bat omdan menuru balak ban keni naki naba ngala ai manga haki. Ki prabangai bihet. Uji sukres ulawan ban pendap ban penem bat omdan syu dak waipat kalat bandang la ban le nalor kata kabau kres ulah pendap. Pinom la ban bu sudah waipat kabenta. Sudah waipat karukom ban penem yanga bat yapi. Na kani ka jing syate jong kapap. Henry day tang ka jing le ka jong Jesus Christ. Ha ka jing syak yap ka jong Jesus Christ. Ha ka ding pna la pendap ban penkesan na ka benta jongi ki batelot bor bat ki bom riu belai. La pendap ban penyesuk na ka benta jongi ha pangidang long kinong syun bat belai. Ban la pendap ban ai hangi ya ka jing im ru ka babam jukut ka bangiyo ban lat na ka bainong jong kapap di prabangai biye niyo ya kini kalan ban ya pelet jingmut kumni ban ken mau ya kini ka jing syak ka jong trai jong yu Jesus Christ na ka benta ban penpau ya kata kajing iet ka bakrau ka bau blai ulale na ka benta ban penim yanga bat yapi ai ken bangin mi na kene kajing syam ka bathiang ka jongi lambat habang iyo ya kene kalat ban ken mau ya kene ka kentien ka bau trai jongi Jesus Christ sukran bau lale bala pendap ya kita baro ban penkesan ya ban penkesan ya pi namar ban penlong yang apa ya pi ki babet hakmat jong ban penyesuk pat yang apa ya pi lambat ulai baru ban ai hanga berapi ya kajing im babam cukut ngin mi na kani kajing syam ban sngongu yau blai bau lale ya kini ka kam ka bapla tang na ka benta jonga bat jongpi ngin duai ablai uba iet yang ikat ni ngiwan ban aingu ya me hukum gini kapor namar dai ka jing iet ka bapla ka jong me kabay may melawan ban jengok kerpang yang abat yangi iway piway. Bami melasyak ya lau ujong kun ubai ujong me uji sukres. Bat day namar kajing syak sngau bah kajong halor kading pna ulum kalbari. Bala penlong yangi la penlong yangi kibaksan na kamat jong me. La penyesuk pat yangi kibalong kinong syun. Man la kapor ling baki kam. Kijing mut kijing perkat. Ndai dai ling bah kajing syak kajong kun ujong me. La penyesuk pat yangi. Nyai nguru yang me ko try bihet. Play bau kupau jong ibah meneng. Badai kajing ihet ka bakrau ko jong me. Mami syak ya lau jong kun uba ihet ujong me uji sukres. Baling ba kajing syak ka jong lapen imru yangi. Bangin yo ya kajing im ka babam jukut. Badi kajing kerman ka baskem. Bahakawi kasngi ngin yo ru banlong lambat me. Ngidap da kajing sngongo ya gini ka kubor. Kabanging layok. Mat yarap yang i banging nang ni syakamat ru. Ringkat lam
ban me bangila aru ban sakhi yang ni kajing shisha syaka perthai baro marngi duai ngi pan ban ngi kerpan haka kerteng kajong Jesus Kristus botrai amen Belai nak bentah ke buram kajong amen Ngiras ngap ya ka khubor jong ka tien ka jong ublei lengbao usyakri u jong u ai ba mangi kum ki khon ki jong ublei abangis ngau tho ya ka e ka bu trai ola pendep kum ki khon ki jong ublei ngin ai ya ka ba bhatam jo ka jing em ka jong i nakabenta ka kerteng mat ka buram jong u Pastor Kublai Shibun, nakabenta kini ki kentien jong kajing slok. Ublai ru unang kerku ya pi. Mapinang la ya kaban ya kajing slok. Ya kaktien kaba im ko jong ublai. Hakipo baro jong kajing syakri. Akaba ublai unpenan kam ya pi. Nakabenta kaburam ko jong u. Ilapoi siya kabakot jong kajing syakri ya kanikapo. Ngin pen wai no daga jing wai ka ba ars pa ar ngakin mau yu jisu ba hak u jisu bhabriu jam no tam men mir haka kriat bajur mus ep akper daga snam kas ep ka ba saw la penjau bapis hadur kamensim Te junam ngan riwaya ro ding bakrau nong pen im. Barok lightly gitu kan. Kejirwai ka ba ars pa ar. Mat hadin to kan di kejirwai. Man kerpat reverend dirimbai. In skobha. Ban bu ya kibenta barok kibala pendap. Aka jingelam kejong ublay. Mat kumjuk ru. Aka jing ban pelaj. Daka jing kurku penwai. Ars pa ar. Ngaken mau yu Jisu baho u Jisu bhapriu jem notam min mit haka kriyat bajur bus akoper dakasnam kas kabasau lapinjau sajur kamen sem te junam an rewayaro ching bakrau nong pen ngaken mau kishipai masuk ken hon adarat lagi som ban kim yunong tang brot ublay kilam pansalar haulum tos
cherong kino aken rat uji subai pen snow lajing it yangat kadonot echonga kan pai ban ken mau kashitam lasha. Tong ini duai. Ni aingo yame au blei ukpa jong yu bahabneng haka jingki bat haka jing palo jong ka pertai pop melapen pau yala ka jong ka jing it daka bama ai yala jong kon uba marwe u jong me ya kawan hiar nakaling jong ka bneng ka jing suk ka jongu ya kawan keu shaka ding pna ban long ka jing sius pa ban long ka jing map ai bat ban long ru ka jing im ha ka bangin yo ya kata ka jing im ka ba pom jukut hikai yang iko thrive it banginang ya kawan syong ya lade dang haki kejat jong ka ding pna ka jong me ka bolong da shisha ka bor kaban kersan ya ka jing ya pilgrim ka jongi bangin syam ya kata ka jing sok bat ka jing kemen ka ba pom jukut lembat mehi ker khuru ya kini ke benta ke bau sakri ula bet ya sumbai kin syong sa ru ha ka donot bat ha ka men sem ka jongi ker khu ya lo jong sakri bau nangla ya kaban pendap ya ka kam ka ba mele pensat ha ki terpeng ke jongo Bonang yai nakabor sakabor naka jingerap ke jome. Pelait ru ingi nang ni di kijingker ku kibakan saitam ke jome. Daka bama aya ke jingai ke badap yang ke jong Yesus Kristus trai. Ke jingit ba ke jong blek pa. Ke jingit slok ke jong mensim ko. Kini ke jingker ku kibe em. Kin syong dap kerhai ha ke donut bat ke mensim ke jongi. Lengba jong kane ke swi ke bakrau. Kabangi kenmau ya ka jingyap ting pna ka jongme kin song dap kar hai ha ka balang ha ka ne ka ri ka jongme bat ha ki bang hai ki ba manis im ya ka kertang ka jongme keleng saudong jongre ka percai menta bat hala kartaru amen.